Kajing pule naga kitab Exodus. Hakito kisngi utrai ula keren hau Moses baru Aaron hari Egypt. Une ubenai unsalong naga benta jongpi ubastang yaki weipat ki benai. Unsalong ubenai ubanangkong jong kasnem naga benta jongpi. Ke yeto hau paj Israel baro bar hakasngi kabashipeu jong une ubenai uwei pa uwei urang ba unshim uwei ukon langbrot kat kum ki ying ki kpa jongki. Uwei ukon langbrot man kakmat ying bat lada kano ka ying ka khandiat breu kat ban bam ya uwei ukon langbrot te uta urang ba unya so lang bat uba marjan ying bat ban biang breu kat no uwei ula ban bam pin ken ya kajing bon breu nakabenta uta ukon langbrot. Ukon langbrot jongpi udei ban long uba telem ushenrang ubala shisnem karta pila ban shim yeu naki langbrot neki belang bat pin ri yeu hadokasngi kabakat saw jong une benai. Tat enda barot lang ki paj ba Israel kin ya penyap ya laki belang ki belang hakapor janmet nangta kin shim khendiat kasnam bat kin kelany yaka ha ki rishad jinkhang baro arliang bat haka shaukat jong ki ying haki baki bam yaki kin bam yaka do hakata kamet kabala susang rengkat bat ukpu klem thiet bat ujhor kthang kin ya bam yaka hagan nega rukom pin bam yaka bat ki sengkai balapan po ki juti halaki kejat bat udeng do halaki kiti bat pi dei ban bam kerki yaka kalong kapaskha jong trai naba ngan yai leng bakari Egypt hagata kamet bat ngan syo yap yau khon nengkong baro hari Egypt ujong ubriu bat ujong umrat bat ya baro ki blei jong ka Egypt ngan satian bishar ngalong utrai kasnam haki ying bapishong kan long kadak nakabenta jong pi bat habangayo i kasnam ngan yai light na pi bat enom van her kano kajing pensitom ban penjot ye pi habangasyo ye kari Egypt kane kasngi kan salong kasngi jingkan mau nakabenta jong pi bat pidei ban rakhe yaka kum kaniam karukom hautrai pateng la pateng pidei ban rakhe yaka kum ka hukum sijunom kaktin jong trai kajing pule na kasithi benengkong Paulus bukhoj si Kristana Korin ko para ngalio priang na utrai yakata ka bangala IT pateng ro hapi ba utrai Jesu hakata ka med balashat kalayu ula shem ya ukpu bat anda ula deb aingo ula kriya ya bat ula ong kane kalong kamet jonga bala ai na kabenta jong pi tule ya kane banken mau yanga haka juro karukam ya kakhuri anda ula la bam ula ong kane kakhuri kalong kejutang bathamai haka snam jonga tule ya kane naba kata sen ba phindi ya ka banken mau yanga namar kata sen ba phin bam ya uni ukpu bat phindi ya ka khuri phin benta ya ka jingyap utrai tat hadu bu unwan kaktin jong utrai kajing pule naga gospel kat kum Yohanes hashua kajing khawai paskha ujisu latip bakapor jong kalapoi baun ino ya kan kapotei ban lek shaukpa baula e yalaki jong kibaladon hakapotei ula e yaki hado kabakut bat hakapor bagi bam jamit haba uksut ula la terso hakadonot Judas Iskariot ukhon jong Simon baun shet kala yu ujisu bau tip bau kupa ula ai tilut yaki ai baro hakikti jong bat ba ula wan na ublay bat ba un salit pai sha ublay
ula yeng na kata ka jamit ula laj ya la ka jainkup bat ula sempiar yala di da ka taulia nang ta ula the ha ka dabor bat ula sedang ban saj ya ki kejat jong ki senran jong u bat ban niat penrekyang ya ki da kata ka taulia ka ba ula sempiar te ula wan hau Simon Petrus Henry Petrus ula hau ko terai men saj ya ki kejat jonga ujisu la jubab ya u ya ka ka bangalale la ban snow thu menta Henry pin sa snow thu hadin u Petrus ula hau menom saj ya ki kejat jonga lano ro ujisu la jubab ya u la ngam saj ya pi pinom dan benta lem hanga u Simon Petrus ula hau kotrai wat sai tang ya ki kejat jonga Henry ya ki keti badia ka kle jongaro ujisu la hau utang bala dapsum don kam ban sai lai no ya ki kejat jongu Henry ula khoi nadong shadong bat pilong gi ba khoi Henry baro napi namar ula tip lupa u ban shet kala ya u na kata ka daw ula baro pilong gi ba khoi onda ula la sai ya ki kejat jongki bat ula kubyang ya ka jainkup bat ula syong biang la ka jaka ula haki hatu pis ngau thu ya ka bangala le hapi pi khot ya nga unong hikai bat uturai bat pi ya ka badai namar ngalong shisha kumta terada manga uturai jong pi bat unong hikai ngalasai ya ki kejat jong pi te pi ro pi dei ban ya pensai kejat mar keliang naba ngala ai hapi kanuksa ba pi ro pi dei ban le kumba ngala le ya pi ka gospel jong uturai